Ka step sngi U Trai kaba dap jingkyrkhu ïa phi baroh iwei pa iwei. Ka jingnguh bad ka burom ka long ïa U Blei uba la kyrkhu eh ïa ngi bad uba la ai ïa ngi ïa kane ka sngi kaba dap jingkyrkhu. Ngam lah khlem da ai khublei ïa ngi baroh ki para bangeit bad ki para mynsiem kiba kordor ha ka kyrteng ba thiang tam bad ba don bor tam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ka phang pdeng kaba nga la buh ha kane ka step ka long shaniah ha ki kular jong U Blei. Bad ka nongrim kaba nga la buh bad la seng ïa ka kum ka nongrim ka long na ka kitab u Jeremiah ka lynnong kaba 29 ka dkhot kaba 11. Ki ktien kiba don ha kane ka dkhot ki ong kumne: Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Ka jingshisha ka long ba da shisha lada ngin peit sha kane ka pyrthei, ka jingsheptieng ka lah ban wan bad kan pynkhynñiuh ruh ïa nga bad ïa ngi kum ki bangeit baroh. Bad kane ka jingshisha bunsien ka ju ïoh ban phon bad pah ruh ban pyntieng pynsmiej bad ban berbih ruh ïa nga bad ïa ngi da ka jingsheptieng, da ka jingkhuslai, da ka jingartatien bad kumta ter ter. Bad da shisha ngin sngewthuh ruh ïa ka sur jong ka jingshah jop lada ngin peit ïa kine ki jingeh jong kita ki sngi khatduh. Hynrei kum ki bangeit, to ngin kynmaw ïa kane kawei: U Blei um shym la ai ha nga bad ha ngi ïa ka mynsiem ka jingsheptieng, hynrei ka jong ka bor, ka jong ka jingïeit bad ka jong ka jingleh adakar. 2 Timothi 1:7 ka dkhot. Ka Baibl ka ïathuh, Proverb 29:25: Ka jingsheptieng ïa u briew ka wallam ka jingrem, hynrei jar uba shaniah ha U Trai un suk skhem. U Trai jong ngi um kwah ïa ngi ba ngin im ha ka jingim kaba dap da ka jingtieng, da ka jingim kaba dap da ka jingpyrkhat mutdur ïa kiei kiei kiban lam sha ka jingsheptieng, kaba ki ong ha ka ktien phareng ka anguish lane anxiety. Hynrei kaei kaba donkam ban pyrkhat ka long, mano uta uba bat ïa u lakam, kaba dei eh ïa nga bad ïa ngi ban shu shaniah ha U Blei ïa kiei kiei baroh, namar dei ma u uba bat ïa ka bor halor baroh. Khyndiat shaphang kane ka kitab u Jeremiah. Uei une u Jeremiah? U Jeremiah u dei u nongïathuhlypa bad u prophet jong U Blei. Bad ka ktien Jeremiah ka mut ba la pynsleh da u Jehobah. La ju khot ïa u ruh da uta u weeping prophet lane u prophet uba ïam na bynta ki pop jong ki briew jong u. Ka jinglong kaba sniew jong ki khun Israel na bynta ba shathie jong ka Israel ha kato ka por, kata ka Judah, ki pynsngewsih ïa une u shakri jong U Blei. Bad u kwah ïa ka jingim jong ka jingsuk ha kane ka pyrthei na kata ka jingim jong ka jinglong sniew. U Jeremiah u dei u khun jong u Hilkiah na ka shnong Anathot. La ïathuh ba u la ïathuhlypa ha ka por jong ka jingsynshar u Josiah, u syiem Judah, nangta u Jehoiakim bad haduh ka snem kaba 11 jong u Sedekiah, haduh ka sngi ka jingring mraw noh sha Babilon. La ïathuh ba u la ïathuhlypa kumba 42 tylli ki snem, bad U Blei u la khot ïa u ha ka por ba u dang samla eh. La ïathuh ruh ba ha ka por ka jong u, une u Jehoiakim u la thang ïa ka kot bakli jong u Jeremiah bad u la wad ruh ïa ka jingim ka jong u. Ka jingmaham jong u ba yn sa ring mraw noh ïa ka Judah baroh ki shu long lehnohei. U Babu Wellington u ong kumne ha kawei ka kot ka jong u, ka kot kaba ai kyrteng, u la thoh u nongïarap: Ka jingkhraw ka jinglong jong u Jeremiah ka paw ha ka jingshlur, ka jingïaineh, ka jingshitrhem jong u ïa kaba un pynim ïa ki mynsiem. U la kren ïa ka jingshisha la ha ki briew kiba sniew lane kiba kren beiñ lane kiba bret ïa u sha ka slung, bad la ïathuh ruh haba khatduh kine ki briew ym tang ba ki leh kumta hynrei ki la pynïap ruh ïa u. Kaei ka jingmut ba kongsan jong kane ka kitab ki Jeremiah, kane ka kitab jong u Jeremiah, ka dei ka jingmaham. Kata lada ngin peit Jeremiah 7 ka lynnong 28 ka dkhot. Balei ki Israel ki donkam ïa ka jingmaham? La ïathuh ba ha kato ka por ki Israel bad ki Judah ki la nang hiar ha ka jinglong mynsiem bad ha ka jingngeit ka jong ki ha U Blei, bad ki la nang hiar arsut arsut ha ka jingim ka jong ki. La wan lyngshop ïa ki da ka jingmane bali thaw, ka jingim kaba lyngkar, ka jingim kaba leh pathar bad ka jingbam tyngka kaba ngi ong bamsap. Ki la pynbit tyngit wat ïa ki lyngdoh bad ruh ïa ki prophet. Kitei ïa ka jaka kaba jrong ïa u blei thaw uba ki ai, uba tip kyrteng kum u blei thaw Baal, bad ki ju pyndonkam ruh ïa ki khun jong ki ha ka rukom lehkñia ïa u Molek. La ïathuh ruh ba ki don ki nongïathuhlypa kiba lamler kiba don ha kato ka por, bad uwei na ki u dei u Hananiah. U Jeremiah u la maham ïa ka jingshah ring mraw ka jong ki, bad u la maham ruh ïa kata ka nemsniew kaba sa jia bad ïa ka jingpynjot ïa ka Jerusalem namar ka pop bad ka jingleh bymhok jong ki. Khyndiat shaphang ka nongrim kaba la buh. Kaba nyngkong, ka jingkhot ban shaniah, ka jingkhot ban kyrmen ha U Trai. Kitei ki kyntien ha katei ka dkhot ki dei ki kyntien kiba U Trai uba U Blei u la kren ha ki tymmen basan, ki lyngdoh, ki nongïathuhlypa bad sha ki paidbah baroh kiba la ring mraw na Jerusalem sha Babilon ha u Nebukhadnesar lyngba u Jeremiah nongïathuhlypa. Ki long ki kyntien jong kata ka shithi kaba u Jeremiah u la phah sha kita baroh kiba shah ring mraw na Jerusalem sha Babilon, kaba pynkynmaw ïa ki khun Israel ba kin kynmaw bad ban aiti ha U Blei ha ki sangti ba don bor ki jong u, bad ban kyrmen bad ban shu shaniah ha ki jingthmu bad ki plan ki jong u ïa ka jingim ka jong ki. Bad ka phang pdeng kaba nga la buh ka long lyngba jong kane ka jingthoh kaba la thoh ha kane ka por lyngba kane ka ktien ka jong U Blei kaba pynkynmaw ïa ngi ka jingkhot ban shaniah bad ka jingkhot ban kyrmen ha u, ban shaniah ha ka jingthmu ka jong U Blei, ban shaniah ha ka plan ka jong U Blei, bad ban shaniah ruh ha kiei kiei baroh kiba U Blei u don, bad ban kyrmen ruh ha kata kaba u u don na bynta jong ngi. Ka bynta kaba ar, balei ki dei ban kyrmen ha U Trai? Kitei ki kyntien jong U Trai kiba u la kren sha ki khun Israel lyngba u Jeremiah nongthuhlypa, ki dei ki kyntien kiba la ïathuh ïa ki jingthmu bad ki plans ki jong U Blei kiba u don na ka bynta ki khun Israel, kam pher wat la ki shah ring mraw ha ki nongwei jong ka ri Babilon. U Blei um hun satia ban shu ïehnoh ïa ki ha kata ka ri jong ka jinglong mraw shirta, namar ki dei ki khun kiba la siewspah bad ki khun jong ka jingkular. U kwah ban pynlait mraw noh ïa ki bad ban ai pat ha ki ïa kata ka ri kaba u la kular ha ki kpa tymmen jong ki. Kam long kaba suk ban im ka jingim kum ki mraw, namar ka jingim kum ki mraw ki dap da ka jingjynjar, ki dap da ka jingkhuslai bad ki dap da ka kordit sat. Ym don jingsuk, ym don jinghun ha ka jingim ka jong ki. Hynrei tang ka jingdum suda kat shaba phai bad ka lawei ka jong ki ka dei ka lawei haba peit, ka dei ka lawei kaba ym don jingkyrmen. Bad haba ki poi ban pyrkhat shaphang kata ka jingkhot kaba khot ïa ki ban kyrmen ha U Trai, ka jingkmen bad ka jingkyrmen ïa ka lawei ka don tang ha kata ka jingkular bad ka jingkyrmen. Hynrei hapdeng jong kata ka jinglong kaba sngewsangsot, U Blei u don la ka jong ka plan bad u don la ka jong ka jingthmu na ka bynta ka jingim ka jong ki. Bad ka jingmut bad ka jingthmu ka jong u, U Blei ka long ka jingmut jong ka jingsuk keiñ, kaba ka pyrthei kam lah ban ai, hynrei tang ma u uba lah ban ai ïa kata ka jingsuk. Bad kata ka jingmut jong ka jingsuk ban ai ha ki ka dei ka jingsuk kaba dap da ka jingkyrmen, kaba long ka jinglaitluid kaba ngi tip ban phai ha kane ka por kaba im mynta ka dei ka jingpynim ïa ki na ka jingshah teh jingshah khum jong ka jinglong mraw kaba ngi ïohi bad kaba ngi tip kum ka pop. U Blei u don ban ong ban pynkynmaw ïa nga bad ïa ngi kumne, kum u pynkynmaw ïa ki khun Israel bad ïa ngi ruh, naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ki jingmut ka jingsuk keiñ ban ai jingkyrmen. Ki don ki hynriew tylli ki jingshisha kiba ngi lah ban ïohi na kane ka jingkular ka jong U Blei ha kane ka dkhot. Kaba nyngkong, U Blei u long U Blei uba bat ïa ki kular. Kaba ar, U Blei u tip lut ïa kiei baroh naduh bymjukut shaduh bymjukut. Kaba lai, U Blei um don hangne ban ai ïa ka jingma bad ka jingmynsaw ïa nga bad ïa ngi. Kaba saw, U Blei um kwah ba ngi ngin shu sah ha kata ka jingeh ka jong ngi, hynrei U Blei u don ban wan ban ïarap ïa ngi. U Blei u la don lypa ïa ka jingmut, u la don lypa ka jingthmu kaba bha shaphang jong nga bad jong ngi. Kaba hynriew, ryngkat bad U Blei ka lawei ka long ka jingim ka jong ngi kaba dap da ka jingsuk bad ka jingkyrmen. Ka kitab Jingkheiñ 23:9 ka ïathuh ïa ngi kumne: U Blei um long u briew ba un lamler, lymne u khun u briew ba un kylla kaba mut. Ïa kaba u la ong un ym leh, lane ïa kaba u la kren un ym pyndep. Ka Salm kaba 145 ka dkhot 13 ka ong: Ka hima jong me ka long ka hima bymjukut, bad ka jingsynshar jong me ka neh pateng la pateng bynriew. U John Bunyan uba la pynlut ïa la ka jingim jong u kham bun ha ka byndi na ka bynta ka jingngeit ka jong u ha U Trai Jisu Khrist, u la thoh kumne: The pathway of life is through so thickly with the promises of God that is impossible to take one step without treading upon one of them. Lada ngan buh ha ka ktien Khasi, kine ki kyntien ki ong kumne: Ka lynti ïaid jong ka jingim ki dap da shibun bah ki kular ki jong U Blei, kiba ngim lah khlem da shim ïa ka sienjam ban jam bad ban kam khlem da pyndonkam ïa ki. Ngi im ha ka pyrthei kaba dap da shibun ki jingkular kiba la shu khlei, hynrei kiba kut noh tang ki jingkular bad kiba shu sep ei khlem don ïa ka nongrim kaba skhem. Ka pyrthei kaba dap da ki kular kiba thok, ki kular kiba shukor, hynrei ainguh ïa U Blei ba ngi don ïa U Blei uba ngi lah ban shaniah, U Blei u bym ju kylla, u long u juh hynnin mynta bad sha kiba bymjukut. Hynrei hapdeng kata ka jinglong kaba sngewsangsot ban pyrkhat ïa ngi ki briew, U Blei u la don lypa ïa ka jingpyrkhat bad ïa ka jingthmu ka jong u lane ka plan na bynta ka jingim ka jong ngi. Bad kata ka jingmut bad ka jingthmu kaba U Blei u don ka long ka jingsuk keiñ kaba ka pyrthei kam lah ban ai, hynrei tang ma u uba lah ban ai. Bad kata ka jingmut jong ka jingsuk ban ai ka long ka jingkyrmen ïa nga bad ïa ngi, bad kata ka dei ka jinglaitluid na ka jingshah teh shah khum ha ka jinglong mraw jong ka pop. Ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 3 ka dkhot 16 ka ong, naba U Blei u la ïeit katta katta ïa ka pyrthei, katba u la aiti noh ïa la u Khun ba la kha marwei, ba uei uei ruh uba ngeit ha u un ym jot shuh, hynrei un ïoh ïa ka jingim bymjukut. Kaba pynbud ïa ka kyntien jong kane ka kitab Jeremiah 29:11. Naba nga tip ïa ki jingmut kiba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai, ki jingmut ka jingsuk keiñ, te ym ki jong ka jingsniew, ban ai ka jingkyrmen ïa phi ha ka por ba kut jong phi. Lada ngi la nang ban shaniah ha ka jingmut bad ha ka jingthmu ka jong U Blei lane ha ka plan ka jong U Blei ïa la ka jong ka jingim, U Blei u don ban ong ïa ngi kumne: A ka khun, to sngap jem jai jai, to tip skhem ba nga long U Blei. Ha ka mon jong nga to shaniah, ruh wat tieng ka um ba shlei. La ïaleh ïa me ki nongshun, nga ka bor jong me ngan long. La me tlot men ïeng men jop ruh, ngan ïarap ïa la ki jong. U Blei un kyrkhu na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. To ngin ïaleh ïa U Blei ha ka jingduwai. Sa shisien pat, A Blei, ha kane ka sngi kaba khraw eh ka jong me, A Blei, ngi duwai ba men pynsngewthuh ïa nga bad ïa ngi ba ngi don ïa kata ka plan, ka jingthmu kaba me don na bynta jong nga bad jong ngi, ka jingthmu jong ka jingsuk. Ngi im ha kane ka pyrthei kaba bun ki jingkular, A Blei, hynrei ka kular ka jong me ka long kaba hooid bad kaba amen. Hooid, ka pyrthei ka lah ban kular mynhynnin bad lashai ka lah ban kut noh, bad lah ban duh noh. Hynrei ka kular ka jong me ka long kajuh naduh mynhynnin, mynta bad shaduh sha kiba bymjukut. Ai, A Trai, ba kane ka jingkular ka jong me, A Trai, kaba me don na ka bynta jong nga bad jong ngi kum ki khun ka jong me, ngin sngewthuh biang biang ba ngin aiti la ka jong ka jingim ka jong ngi, ba me me don ka plan, A Trai, ban pyllait mraw ïa ngi na ka pop bad na u Soitan bad na ka dujok. Me la wan khnang shane ka pyrthei ban shah ïap na bynta jingim ka jong nga bad jong ngi kum ki khun ka jong me. Kumta, A Trai, ai ba ngin sngewthuh, A Blei, ba da ka jingjngem snam ka jong me la pyllait noh ïa ngi, ba da ka jingjngem snam ka jong me ngi ïoh ïa kata ka ri kaba me la kular na bynta ka jingim ka jong nga bad jong ngi. Ïalam ïa ka por ba dang sah jong ka jingim ka jong ngi. Kyrkhu, A Trai, ïa ki rympei ïing baroh, A Blei, kiba don ha ka ri Khasi ba ïeit ka jong ngi. Ai, A Trai, ba ngin sngewthuh ba ngin wad ïa me, A Blei. Kyrpang ïa ki bym pat tip ïa ka kyrteng bakhuid eh ka jong me, ba kin ïohsngew ïa ka jingïeit ka jong me, ïa ka plan ka jong me, ïa ka jingthmu ka jong me, ka jingthmu jong ka jingsuk. Ai kane ka jingsuk kan ïoh ban don ha ki, bad shisien ka sngi kin phai sha me. Sngew ka bynguh ka jong nga ha kane ka por, map ïa ki pop ka jong nga, ha ka kyrteng jong Jisu ngi pan ïa ki baroh. Amen.